Yero utrai para bangai be ki khon ki ba suspa ki ba ki jo belai ki men bat ki para ki ba ki jo nga hok try Jesus Christ nga ai ngo yo belai bat nga ngau ngo yo try ka jingdon rengkat ka jo belai ka bangala ban long kum ni hapadeng jong pi de ka jing isnai ka jong try phila ban long kum ni nga ai sho belai ka buram ka de ka jong try ka ne ka por nga kwa ban ong pi ye ka bangadon ban ong pi umun simba khoi utrai ubu ka khubor ka donut janga ye ka bangadon ha ka ne ka por ban sam hapadeng jong pi ka ne ka por ka bakenta nga kentu i ye pi bat nga yawer ye pi naduk kilong kapa kilong kemi ki khon samla ki ba i ye ka ktien jo blai ki ba sngo bang ki ba sngo thiang ki ba sngo don kam ye ka ktien ka jo trai simban talang bat nga ka ne ka por ban snap ban shashkor ye ka ktien ka jo blai bo blai jeng ka jing suk bo blai jeng ka jing kamen un de kar khui fi ha ka ne ka por ka bakenta shuangin poi ka khobor chong blai nga priang i je pinado kilong kapa kilong kami ki khon samla kan thai ba shenrang daga jing i ke jong try daga jing i ke jo blai na priang sngob ha na priang i je fi ha ke kerteng ka bem bat ka badan ka bor ka jong try jing belong Jesus Christ nga ai ku blai i je pi way poi baro jong ka ne ka por ha ka ne ke kenta tungin poi ka benta ban snap ban shashkor ye ka khobor ka jong try ka khobor bo blai ubu aka donut janga ye ka bangadon ha ka ne ka por ban sam hapadeng jong pi kata kalong ka bangi i ki khon ki jo blai ki ba i yo try ki ba trang ban shakri yo jisu ki ba trang ban mane yo jisu ki breu ki ba im kat ko maktien jo blai ki breu ki ba ya kat ko maktien jo blai ki breu ki ba im ha ka mon ka jo blai ki jing e hi ki ker saudang bat ka jingale hi ki ker saudang ki nong shun hi ki ker saudang bat u nong pun shoi ro pitia u ap thap ladeu yo lat u pun shai u jisu u tip bagi khun gi jogu ya kita ki khun gi jog belai u tip bagi don hapdeng jong gi jing e hapdeng jong gi jingale u tip bagi don hakathma tang bau jisu ki wei ken tien bau ong ya ngai pi kom ki nong bot ki jong o kom kita ki shekri ki jong o tungin ya puli ye kata baka u jisu kum no ong u jisu kum no kran jisu kum no ong ya ngai pi lang baka ktin ke jong o tungin ya puli lari pi don bible shime ka bible jong pi puli lang bat nga ka ni ka por kata ka na gospel jong Marcos khat sau lo nong kada khat ka balai pe pra ki kintin ki bang kum ne to sharai to duai ro yo ba phin lek sot hapo ki jing pen shai ka man sim shisha ka kloi hari ka do ka talon men bau jisu udang ye keren bad ukupa dekat jing duai ha get semeni u jisu usnyoling a sngo pisa ke bensim u jisu yo i ba kata ka jingkit jeng u kalong ka bakia shisha wan kanang sing ka perthai na ka benta ka ne ban pendap kisenran ki badan rengkat ban jisu kini kide ki nong bot ki jong belai kini kide kita ki shekri ki jong jisu kini kide kita ki banget ki jong belai ki sngo thu bagan ka do bade ka pen sam thia ya ki ka pen tlot ya ki don ha ka jingale ka do bat mensim u jisu yo i ya kata ka jingale ka do bat mensim u jisu yo i ba kata ka jingem ka jong ki don ha pedeng jong kata ka jingale ka do bat mensim tu jisu ang ini kentien lagi baik bah yet bah bat tu syarai ya kata ka jinget ko pilayo syarai ya kata ko pilanget
Syarai yaladi. Syarai ban yit ba yaladi. Hato piyang scam nem haka jingat. Hato pidon nem haka jingat. Syarai yaladi ong Jisu. Bat kabaar ong Jisu to duai. U Jisu yo iba kani ka jingale ka jingem jungi ka dobat mensim. Ngilaban job ka jing ko abrai ka do. Ngilaban job ye hukum jeng ka do. Ngilaban job ki jinge. Ngilaban job ki jing penshoy. Ngilaban job ki nongshun. Ngilaban job ki bor jeng ka jingdom. Ngilaban job usim jeng ka jingdom. Ngilaban job ki mensim baman. Ngilaban job iki mensim ke syukur. Ngilaban job ye kan ka thma ka bagi yang yale ko mi khon jo belai deka jing duai Jisu deka ba syarai ba aru to duai ko gi khon jo belai ki ba i ki jo belai ki khon ba susba jo trai ki ba syakri yo trai kiba terang kiba seliang ban le ekamon jong belai kiba terang kiba seliang ban im haka jing shisha ban ya haka jing shisha pis ngau thu baga jing em jong pi kenong shun ki kar sau dong ki jing ki kar sau dong piu i la di pi don hapdeng jong ka jing hala u Jisu kum ni tu syarai bat to duai yeroi try ni hap syarai bah menta pilai yo Jisu pilai yo Jisu kata kadika spa beneng kata kadika kesiar beneng kata kadika bakordor hawa pilong kita ki breu ki badon ke spa bakanja mensim pidon kita ki spa ki bakanja beneng pidon Jisu unong tu ru u aphap ladau yo utu yo Jisu na ka jing em jong pi ladau yo lat utu de ka spa bakan jaman sim jong pi ladau yo lat utu de kesiar ke bakan jaman sim ye ka pilamat ka jing em ka jong pi nong shun hi u ap thap ki jing pen shoi ro ki ap thap u Jisu yo i ba kata ka jing em breu jong ya ka sla khando perthai saudong ka bakere ki khon jong belai tang de ka jing pen shoi unong tu u ap thap ban tu e ka jing ker khu ki jong belai hang ne ong Jisu tu syarai bat tu duai ni dan kam yang ko ki khon jong belai ko ki ba it ki jong belai ko ki khon ba so spa ki jong trai syarai ka jing ngai ka jong pi kene ka jing ngai ko pila yo au Jisu kene ka jing ngai ko pila scam hau Jisu kene ka jing ngai ko pila don hau Jisu tu syarai tu sumar tu ri kendang bat tu yai duai ro yai duai yai im ha ke jing duai ka jing duai ke dei ka wei ka ba Jisu ai hangi kalong ka atiar ban yale iki jing ban yale ye kini ki thma ka bang don ka thma ka ba kanja bensim ki khon jom blai ki don ha ka thma ka ba kanja bensim kene ka thma ka jing yale ba kanja bensim jongi kalong om dei de ka bor om dei de ka boy om dei de ka jing start om dei de ka jing la jong pi de ka efite ngi kum ki lang brot ki jo blai blai ong kum no pi de ki lang brot ngan pha e pi kum ki lang brot akhmat ki suri ban job e ka thma like no tang da ka jing duai ke de ka bakor dor ka jing duai shisha yang alam ni pi bes ngau thu kolong ka bakor dor haduk kata ka jing duai ke de ka dawai ba ka jing duai kalong ka bathiang ka babang hai pin syam de wei pat na lor ka jing duai ka bakor dor
ke ba bangbat ke ba tiam. Ka jing duai ke diga dawai ke ba kanja mensim. Ka jing duai kalong ka dawai ro met bat mensim ro. Pitia. Tu Jisu Quran ro yang IP. Naga gospel jang u Lukas khat pralanam de khat ke baningkong. U Jisu angkum ni. Tiu la kran ka parsia ki. Syapang baka daya ki ban yai duai bat ban man pansyo. Balai bau Jisu banjur ki bangai. Balai bau Jisu kun tujur ki nong buat ki jong. Balai bau Jisu da kawa kita ki syakri jong ki bangai ki jong ki khon ki jong. Ba kam daya ki, ba kam long ya ki. Bakin da man thai, bakin da ngau thai ban yai duai. Namar Jisu tiam, komu belai, komu try. Ladangi telot ke jing duai. Ladangi thai ban duai. Ladangi telot ke jing duai. Ladangi thai ke jing duai. Kena ke jing syakai kan boy. Jisu am, pek bah, syarai bah, yit bah. Ladangi telot ke jing duai. Ladangi thai ban duai. Yok ba pin lek sud hapok ke jing pan syai. Kita kintin ong Jisu. Kau ki banget ke jauh belai. Kam daya nga, kam daya pi. Ban thai, ban man thai. Haki jing duai. Ngede ban duai. Klem daput. Upolu hikai. Upolu kentu. Upolu peni. Ya kita kiba eat yo belai. Uong kum ni. Puli kita pinlam. Tesloni ke baningkong. San lanong. Kedekat ke bakat niyaw. To duai. Klem daput. Mut ba. Duai. Hakaba biang por. Duai. Hakaba biang por. Duai. Omde ban buput. Duai. Klem daput. Kita ke jing hikai. Ke jong syakri jong utrai. Paul apostol. Jisu am. Hang ni ngap. Shisha. Kamen sim. Kakloi te. Hoi ki briu. Kamen sim ki kwa. Kadonun juga ki kwa. Ki terang ki sliang. Kini kadok bede. Kapen bun kam ye ki briu. Kini kadok bede. Ka ai dau ye ki briu. Kini kadok bede. Kapen kurmar jingmut bah. Kini kadok bede. Katelot. Kadok te katelot. Tengah ong ipi. Ngidon hapedeng jaga jing yaksai. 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 Ka jingalek. Ka dok bat mensem. Mensem jong utrai. Uyelek persyak. Ika jing kuat berai jeng ka dok. Mensem jong utrai. Uyelek persyak. Ika jing kuat berai jeng ka dok. Mensem jong utrai. Uyelek persyak. Yaki hukum jeng ka dok. Ladangi syakri utrai. Ladangi buat utrai. Nyap kok ngo jingilam ka jong mensim koi. Nyap kok ngo ka hukum jong mensim koi. Nyap kok ngo ye ka ai ke bom mensim koi hukum ni. Nyap kok ngo bat nyap lek ye kata. Pek nya pedang jong piru. Ana pila pedang yu mensim koi. Pihap kok ngo ka hukum ka jong mensim koi. Ki breu ki open sngop hai ka dok. Ki breu kedang im ka hukum ka dok. Ki breu bedang yat kat kum ka jingkuak berai je ka dok. Ki mla ban pen sngau ba yo try. U breu dang yat udang im. Dang kok ngok iki hukum je ka dok. Udai uba syun yo blai. Ka jingkuak je ka dok kalong ki baca clear sudah. Ngihap kok ngok ye ka hukum jong mun sim ko. Ngihap yat haka jingalam ka jong umun sim ko. Jisu keren yang IP. To syarai. But to duai. Syarai ialah kajong. Kajing em. But yai im ro ha kajing duai. Yai ne minot ro. Ha kajing duai. Yai im minot ro. Ha kajing duai. Paul keren.
Syakinong rom. Kat aranong kedekat ke bakat ar. Kiba kemen haga jing kermen. Kiba yai syah haga jing jar. Kiba yai nek minot haga jing duai. Ko ki kon be it jo belai. Ko ki kon basu spa jong try. Ko ki nong bot ki jong try. Ko ki syakri jong belai. Ni don kam yangi. Yang alem ni pi. Ni hap yai nek minot haga jing duai. Pidahap yai im minot haga jing duai. Piu i begini ke jing jong pi. Piu i begini ke thma ka jong pi. Piu i kinong shun ki ker saudong ka jing em jong pi. Nila ban job ikini deka ai. Deka jing duai. Deka jing duai. Kene ka khubon ngawan roh ban sama pedeng jong pi. Kalong ka balik god. Nganget kan long ka jingkar khui ni. Kan long ka jingkar khui pi. Ublay juga jing kemen. Ublay juga jing sok. Unlong lembat pi. Ngan se kendo hawai pat kapor ano try dang ai shu ikobor. Ublay juga jing kemen. Namenta ka buram jago. Amen.